Play Pibaro, Ipinang Subhai Pi, Sakit Kami, Bagi Kubor, Baman Kasmi. Uba Meral Bones im, MLA kanong po, ulapha Dorcas Chu Konrad ke sangma. Menteri rang ba ka sorkar jela, bat kumjuru Chu menteri ketanat ka koit kekia uba AL Hek. Kata na kabanta ban pensingaw halor shibun ki jing ba yakendo di paj ba hari boy. Kabadeiru ka weni ki district ka jela, kabala syakta ka klam COVID kat kendai. Haka Dorcas ka bu ulapha shikti he sorkar jela, MLA kanong po ula kentui ka sorkar, bakan perkhat di kinong rap hari boy, nang tak jingdon kam bakirki bandon no ek oxygen generator hanong po civil hospital ka jingdon kam bandon bun tili ki jakaban aitika ya kitu gi breu hakarta ka bakhat pras nem sejrong bat ka jinggentu baka sorkar ka de ban shimkhya bat ban yarab ikitu ki community quarantine center ki bran hakisnong ba pher bat ki ba pansa ikitu gi beyo covid khat khandai khnang bakan pensuk i nong yalam snong Mat jong ka nong po no si bat ka temel boy bro kuwi sngo ban pha ka tu gat ne ki jing pen sngo gi badan kam saka sorkar ka khat atri jong me la yo ban tho ya ka city chao chief minister jong ka Meghalaya ba na ka ban ta ki jing don kam per kum no begini kun bat ban penduna yang jing safriang jong ka ne ka klam jong covid kat kendai kaban kong ba kum ki nong chong snong bukum ka sorkar di bat simkhia ha ka ne por mang sutu ba jing q state jong ki positive case o ka jella ga jongi kalong ka isar ke do kata kata nomor kata ka sorkar ga de ban simkhia kaban kong ka bang dawan ka diang ki na ka no bak sorkar ka de ban jit no la ne ban identify ya kini ki community quarantine center la ne community isolation center haki district headquarter haki town la ni snong ki bakam he po ka jala bat haki snong ru kum ju mangi im ta gin pur state jong gane ka klam mri ju tang ki jaka sor la di sidu ginong kendong numar kata de ban itu no lagi de ki school building lagi de kino ki building sorkar la ne ki building jong ki snong ki ba la ban penentam ka sorkar ke de ban simno kloi kat bala mordo na ka ban ta ban ya tri rangkat bat kini ki CCMC ki berada di snong kenang ban la ban isolate la ne ban penkerpang ya kini ki bayo positif makumbala masutu kawai ne gidaw ki ba ki positive case ki q state ha jala ga ngi ke de ka jing le egne ka home isolation la ne hayin ya kini ki berang wan na shabar ki bun ba ki bawan ki bayo positive hayin bat kumta ta kini ki jing dawa ga kong ban ha ju ko pot ila kren ru na ga ban ta ban yarap kini ki CCMC ki badan haki snong sorkar kumbagala jerap ki por berada kat bala ikentu bade ban yarap makam long go besuk CCMC open manage ya kini ki community quarantine center additional ki kabar ka mangila kren kum hagane ka pot ka jing jing ginong rep nomor kumbala am sutu umta sorkar kala dep ban identify ya kini ki wholesale market bandi ki juhur ki chap jong ginong rep jong kawe gadan hanti hapo opar selong kawe gadan han smith de ke jing kerpat ngi kalong nam ta ginong rep jong athem ri boy dan jaka bandi gini ki juhur da kilik cross hapo selong ki sabat bun ki besabat bun ki besa fine ki ha one fine kimyo benrung hapo so bagajing dawa menta kalong ba layo ai bani keren bat EDC jong is kasil rung la keren baru video jong mau live blog rung la keren na kamta bikin identify ya kawi ka wholesale ka jakadi ya kini marap langnum no ha mau yong lani ini bentukini no benta swawan pohis long banera ya ki nong rep jong ka temri boy ki jongi cucu nalor kata sakuwi ka benta kalong ha ka bade ki jingi kun wengi bat kini klam kadi na ka benta ban penbun ya kini ki vaccination center na ka benta ki bakhat pras nem sheneng ni sutu bak sorkar menta ya ki basau pusan snem sheneng kilet haman lagi snong lani haki sub center haki PHC bagi CHC di kumbala am sutu menta ya kini ki bakhat pras nem sheneng ki haban register shwa bat bahari boy district kum ganuksa ni dantang ka way ka vaccination center kata ka di civil hospital nongpo ban kapasiti yung kakalo sispa ngut hisngi terangi mendur bat ki population yung garib hoy ki ba khat pras nem sheneng ki bala pun po hajar sispa hisngi lanong inda de ke bang so ban kentu kolong ba sorka kade ban penbun ye gini ki dos ki di vaksin ki di ban long in place hapo ka jela ka stok ba hagaju ka por
bade man pun ya kini vaccination center naga tagi khat pras nem chane khnang ba kini ki samla gi jungi ki bal kwa ban ai ya vaccination kin la ban le into center ban pendep ya ga jing ai ga ni ka vaccination khnang bikin singan naga tagi jing ada ya lede bat sakawai ga long ba naga banta ban penkre ya ki don ki serious cases bat ngam ta ter aga bak sarkar ga long ban bu ya kini ka oxygen generator po nong po hospital ayo man penbe ya gani bat ka health department aga koloi kat bala lekan tu ki bikin koloi kat bala bikin wan ban install ya gani generator hapo nong po hospital kenang penyerap dan kidu ki case belum serius ki badon kam oksigen kenang ba nla ban pedon kam apa gadon ke generator ka ban generate ka ban penmi ya gani ka oksigen kan yarap sibun ya kinong pang hagaju ko pot simur gani kabu ban ai kumle ka pang na ka ban ta ki frontline worker di doktor, ki nurse, ki asha, ki anganwadi, ki nongtre, po district administration, i deputy commissioner, haga district, bar haga jala bro kuwe, ka sorkar bro kuwe, ki wiya kun mit bat sngi, police, bar kuwe de ki bar rumta ka bakra, ki kit bok yang ki blame don derkat, ni ai blame terpang ki, makin angla ban ai kun kamba, na ka banta ko no kun ban pendunai ni sakyang, jong ni klam jong u kubit kat